Karibhoy Tourism and Environmental Developmental Forum RBTEDF klami syakmat ban maham ting persya ya kinu kini gibriu ki penjelor ya maryang batang dusman ya ki klau ki batam bat ki penyap pathari ki merat ki mereng bat ki do wa kani kajing maham jogo forum kelawan long hadin bagi don ki riushim kabu ki batang dusman ya ki klau ki batam ki basiat merat bat ki penyap pathari ki do hakiwa bat ki wa duit da ka pendan kam dawai klam dak hensnam ya ka maryang bat ki jingdon jing jongka ki balong ka jingman toy na ka benta ki long dien habakren shakilat pathai kubor ha ka nyotrik kalalingkon u president ka RBTEDF u ba plilat tiuso ula ong baka forum ka sngo khyajur ban yo i ba ki bak bon ki brio ki dangai beteng ban pen paw ka jingle bam sutnyo ya ka me maryang bat ki jingdon jing jongka ulak do baka jing thang dusman ya ki klau ki betam ka jing siat merat pathar bat ka jing berbi ya ki ki wa ban penyo e ki do kha do penan bat ki wei pat ki jing thau ba hapo ka kta jor ya ka me maryang ula pen pawru baka forum ka kerpat jor ki nongelam jong ki snong ki ran ki hima bat e ki pat ba nong shong snong bat ki kin huan ba pher bakin wan ringkat lang ban persya jor ya ki tu ki ba penjulor ya ka maryang bat ki jingdan jing jongka uba tioso ula ongru bagi beriu ki deban sngoto baka jing penjat ya ka maryang ka kta bet ya ka pateng ka banwan kata kenthop iki khun ki ti jongki bat ya ka long beriu man beriu hi baro kawai kumta ka forum ka kentu jor ya ki pat ba balada ki lap ya ki no ki badan kti ha ka ba penjulor ya ka maryang bat ki ba pompat hari ki deng ki siet bat ki ba thang dusman ya ki klau ki betam ki ba berbi ya ki ki wa ne penyap ya ki merat ki mereng ki deban pentip mardor syakatnat wildlife ne katnat forest bat benrap baka forum hi ada ka lap ya ki ba ki ne ki brio kan le da ka bating bat IT ya ki ba ki ne ki brio syaki bor jong aan Don hang ni nam bat ngayeng nam ta ka Riboy district jungi kum we ni kinong yalam na ka seng ka bangitip kum ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum kajing kwa ban pensngo pai ba lo na ka leng joko ni ka forum ka jungi shau pai ba nong song snong jong ka bri nyau trep bat ham tam ko ni ka district ka jungi ka long ba ngidei ban penne ya kamariang Kemariang kelong ka badon kam hado kata-kata. Ngidon kam ubriu iben kimarat ro ngidon kam banyo ya ko bandi kon bam bat mangi ubriu kam tam lile. Ngai iba hapo ka district ke jungi bat hapo ka jelai as a whole. Ki briu kilastang ban pensneu ya ka mariang. Kilum kiwa ngi kilaselen ki deng ki bahe kilapom bat sisa kelalong ke jengdu nong ka bakrau. Wat kimarat ki basyong haki klau ru kim don syo bat ke ba ngi ke don ke jingma haka generation ke banwan ya ke pateng benda ke banwan ke long ke jingma haka jingkerdu ya ke umbam umdi bat kene ka sakta wat ngi nadu mentaru kelariai kata wat kadang sedang kata tengi kerpak seki pai ba nong susong iba ki badon hapo kene ke bring yo trip ke jungi hapo kene ke district ke jungi snobha wat pensniu ya ke mariang ngidon kam baka mariang kan long ke ba iku iphe ngidon kam baki merat klau kindon haki klau mo ki jing thau ki bo ble ula thau nadu ki sim ki do ki di bandon ki di bandroi bat mangi ki briu ru ngim dei ban penjot ya ka klau ko betam ka jing thang ding ke ba man la ka snem hapo ka district ke jungi kalak ta sisa ya ka mariang kala pentur khong ya ka khendo hadu ba ngi kerdu ba ya ka umbam umdi hakini ki benai bajur leer kamtam Amar kata, kumwe ni ki nong pre ki bangi page, nang mata kumno ban percep ya ki environment, ni kerpat, ni apil, se ki page ba nong song snong kamtam, se ki dorbar snong, no ki dorbar snong ki ba page ya ki snong kathau, bat chakarai ki ba page ya ka mata ka jinon kam, jong ka klaurai, so ba ban ai ka jingi trelang ban batha, lane ban pentip page ba, ha ki snong ki thau lane karai. Lengba soda lengba ki nong yalam rai ba dei ban pene ya kami mariang ngim dei ban thang ya ka khlau betap namal ka jing thang ya klumar ya ka thau ya ka khlau betap kawan ra sisa ya ka jing terkhong bat
ngi nakaliang ka forum ro ngila de ma ki snem go menchua ngila yo e ka khlau ngila thung e ki se ngila panhe e ki se nre ki don ki breu ki balik hang itu ka khlau do ngila do long ka jing do nong ka ba khrau bat kani ka ta e ka rep ka riang bar ko ki nong rep ki do nong ba aba sya thang ka lom ka wa bat sya ka long ka jing ter khong na ma ka ta ngi apil ngi kerpat ki no sosno ki ba e tam ki no ilam sinong ba inai ka jing tre lang ban perking ban te lakam halaki jong ki sinong ki thau jong ki bam dei ban sya ba ki breu kinwan ban thang ya ka khlau ka batap bat sakawai ka bang yoi bat ki wa ki jong iru ki lastang ban do jat ki ni ki do kha namar ngi yoi ki breu ki long ki nong shon ki la pelong nong shon ru wat ya ka wa namar ka wa ka de ka wei ka hobi jong ki nong sang kai perthai ki balik ban khwai do kha ngi ba ki pai ba man ta lastang ban mare ban lik khwai ban pelut ya ka pon re abe ki lik pa sikiwa ki ba ki wa kim dong do kha shon mar balai baki breu ki lik ban ai da dawai ki lik berbi ka jing berbi ka jing ber dawai kala pensniu hadu kata-kata ya ki wa ki bran po riboy ka jungi hai ki snem arsnem menchua ngilik stis po wa khri ngi yi ya ka jing ja baki do khang pe kila du jat sisa nila i kila viral hapo ki video ru ban ni apil ki nong song song ki ba ye bodon hapo ki rut wa song ba ban ye trelang ban ai ka jing petip sa wildlife department la ne petip sa ibor iba don ka bor iba halor ba kinle iba don kam adon ka wildlife department adon ka forest department haban ai ka jingi trelang banyada ya kamariang ka jingi katakalong ka apil nakaliang ka riboy tourism environmental development forum jingi sapi baro ki pa iba nong song song publish